kajungkubli pi barolang ki prabai bait jangka balang kejongi pat piwe para bangit mikewe pat ki balang ki bapai ikanika online Bible study jong kabalang link ba kani ke YouTube channel pergian kunemen aingu ublay upala sya somha sasisian hakanika por ke pemerintah bagin beteng biang yakni Bible study hakani ka klip mat pat ka bentah ka phang pedeng jangan ka Bible study hakani ka por ke pemerintah ka de ujisu ka jingkermen jongi yak pala pasanong rim nakshiti ka jong Paul shakinong kolosai kalanong ka ba ningkong kadakot ko arpunyo ka ba ong kumni hakiba ublay ula iman ban pentip katnong kalong kata ka jingkan re spa keburom kani ka jing mayan hapdeng ki gentle ka ba longken ukris hapi ka jingkurmen ka buram pat kani ka Bible study ni ka klip mat kande nakani ka text hi ka bangi ong ka textual Bible study ti khanang mangin song thu shu ya kani ka dekhot ngala bentah ngala pia agni ka sautli ki bentah ya ka ba mangi nginla manya puson lang Pagini ngam jeli kendiat ya kani kabenta naktin ke jong blay to kabenta ka peningkong ha kiba ublay kumala tho ha kabastang jong kani kadakot tingani kabenta ka kren chapang uno ublay jongi ublay ba im ublay ba shisha ublay ba crowbor utaw nong bo nong thao nong penlong jong ka beneng bat ka khandau paleng ba jong uhi lalong pat lala ikini ki baro ki badan mentah ha beneng bat ha khandau ti kuman shu ai nuksa khandiat testament ke berim kita ini kita dekat ke bakren chapang uta oblay jong ka Bible hakaba ngin la man sung thu chapang ka jinglong ka ba shisha ka jong uhi kum uta oblay laring puli ka sam ka ba khat khandai ka dekat ka beneng kong ong kum di ki beneng ki penbena ya ka burom oblay perkesahet beneng kapan i ya jingle kikti jong u na tal sang shispa sau punya berkot besar ong kumni ukhen ya jingnyo ki klur bubu ki kerteng ya ki baro nangta isaya kalanong ban rup hundu kor ban kong ong kumni uang utrai ka beneng kalong ka khet jonga at ka khandau ka jingyo ka jat jonga pasane ka wepa ka dekhot ka sang ka ba phra ka dekhot ba sa ko ong ubriu ulong ayu ba me kan ma wi u ba khun ubriu ba me wan khmi yu u ba kini ki dekhot na kting ka jong ble ka bang ai nuksa hagan ka por ki kren pergi tahu chupang ublay jongi ubadan haka khet ka jong u baru papet baru penya ik berthei ka jongi ubatim na dong shadong ik ka baja ka leng sodong bat kham tam uta ublay
uba shim ya tak benta ban kan mau yo kun ban reu besong hakni kasla berthei to benta ka ar chon ka dekat ka ongum ni ula iman ban pentip katno kalong kata ka jingkan re spa ka burom kani ka jing mayan ting i hang ni bau tau blai ba mangi nginget ban mangi ni shakri ula shim yakani ka benta ban pentip no ka bamut ban penpau lani lit no ya ka jing mayan ka jong u ka jing mayan ka bolong ka jing buri shapang jong u hi kum ublei baca pang kata ka burom ka jong u ting ien ka dekat ba ublei ula shim ta ka benta ban penpau no ya ta ka ka bari ya ka ba la buru hi nadu pasdang tiladang ikran shapang ublei bat ka burom ka jong u ngangit bagi babon nang ihi ninamla ban batai ne ban song thok lut nomor ublei hi bat ka burom ka jong u hilong kita kijing mayan khamta mi kitik pampat jumat yo ublei bat ka burom ka jong u hi kijing im ka jong ki si bola tangi yaj hasurok ladangi kili ya kibriu tibampat puli bible tibampat ngit anu ublei jongi yo le se ladangi kili yaki shapang ublei kan ki bikin batai namar kipat mat haka jim ka jongki paladangi sanga bijubab ka jongki yo le se ka jubab kan per na uwe ubriu shawai pat dan kebelaban sepatai sepang nu blei bolong bobaha nu blei ubasniu dan kebelaban ong menu blei ulong pada ka jingit dan kelaban ong menu blei ulong bakrau bor matkumta ter reh babuan pag mampat mat hi yo blei ka ki bikin batai namar ublei heki ulong kata kajing mayan kaba shasha tikan ka banta jang jipan pa ka jong play ka buram ka jong u ang shim ni kintien buram ka testament ka barim la tho omba shispa sapu prasien ha kitab Genesis, Exodus, Leviticus, Jingken, Deuteronomy ter kum tu hi hado Malaki Pakai ka buram nga bala thok testament ka barim ngila ban shem hakato banta kitab Exodus kalanong arpusaw kada khatsan rukhat nyo shpang ble upen pau ya jong ka buram how to lo how lom Sinai men ba Moses wali ban shem yitik shpo hukum hakato kapor ban ngi ibar ka banang yai isngi bat kipor takaburam ko jong bleu lapan pau su pat haka tabernacle ka jong u Exodus klanong ba saw pau record ka balai pusau balai pusan ban ngi i kiwe piki benta hik ba bleu pan pau yela ka jong buram ka jong u hajung dan ka jong uru haka temple ka jong u tinggi ikan ka benta kumpala tho ka benta ka baar bau blei ulajit ban plena ban pan pau pat ba hakan ka ya ka jongi pai ta ka buram ka jong u ya bola buru hi na do men ningkong ula shim ita ka benta ban pan pau no shabar kanama mga bat mapi menta inyo alat ban yui ya tak buram ke jong boleh ya ka bopan pau haraki khun ke jong u
tu kabenta kabalai jong nak dekat ka ong hap deng ki gentle tinam ta jongi ki ba pule Bible ha gentle nya tip ha kamut kitu ki bamdei ki ju kumbala tho hi ha ka Bible barok ko wei tikne kentien gentle kawana ketien Greek ethnos kabamut barka bathau ikit jaj ban riu jong perthei barok ko wei balong do long snam kita ki brio besong besak hang ni hapo ka perthei barka pentup ro kita kan hun kita ke people's group hang ni ka perthei hi barok ko wei bahkan thup hi taki hajar tili ki penhun bangilaban ong ba yang abadi phiru nya hap lang ani ka ju hi ka benta haka bede bat kanika jingjit ka jong blek manginya ban mat ita ka buram ka bashisha ka jong u tilarang ipet hi nado man danglong ka perthei ubriu hi ukhun benriu baro udan hi halaka jong kajing long ka jong u banwat yo blei bandan kataka feeling dan ita ka sense ka bede para to blei ba phla bat ba mayan bargim la ban lan ru ba kini ba ngej blei ki atheist wala da tempat ngej bodon ublei wa shisha hanre hapo par kadonut ko jongki kadon hi kata kajing sungu thu shaphang ublei wala rangi pet hi haka perthei ki babon na ki brio hi ki wat ya ublei man ki sungu thu haba ki pet sharum bat shaneng haka jing thao jing pulong ka jong ublei baude ublei hi ubala penlong baru ba penlai ki baro baring ibe ki beri persamaan wat yo bleh dakan yam karukom i be ki brio kitre shitam banwat yo bleh lingba kijat nyam ki ba pher dan ki ba penshitam yelede dan ki ba eno ki ngisam ke jongki dan ki ba thau bat ki ba seng ikin yam ki ba pher haka jing hikai ke jongki dakat ka jing thmu ke jongki makin poi shaw blei harga Bible hi ka kran shai shangi marakan yam kurukom ba thau hi da ubrio inamla ban poi ban mani shisha yauta ublei jong kani ka Bible ka jongi tilarang puli ni ka yakani ka wipat ka benta ka kam jong apostle kato ka lenong ka bakhat nyo kato ka dakhot ka ba arpulai in shem hang tu ya to ka wei ka jingja ya ka bonu shakri jong blei wa apostle Paul ulale ja ka wei ka temple hapo Athens man ya sat hang tu shaphang uta ublei ya bamu u shakri bala tho agani ka lenong ba kaladon gani ka temple hapo Athens kapala tho yani kentian ha ublei ya ubom itu berkade ka ka temple ka mane ya ublei ubom dan kerteng utau unknown god ubom itu baru Paul ulale ban yasat ban yatu shaki ban yalap makim de ban mane ya tau blei ya bom ki kim itu herikin pai ba tau blei ya bo Paul itu ublei badan ke kerteng baru tau blei udehi u Jesus Christ berkata di ke kubur bahwa bahatam na banta
kepertai. Nam ta jungi salon sar kumukuan benriu. Kam dei shu im ngin wat yo tau blei. Yo ba mangi ngim tip ngim itu. Kata ka jing wat ka jungi kalakut no. Namar u blei la pen pau. Ya ka jing long blei ka jung u lingba. Ukhuan u jung u hi u balong u Jesus Christ. Tinamar kata no blei ba mangi ng syakri. Dan nata kerteng ba mangi ngitip kabalong kerteng hi ka jong u Jesus Christ. Balarang ipait hakata ka jing pen pau ka jong blei. Kalong shisha ka ba phala. Bau tau blei u ba kraw ba mayan. Ba im shabar upot usam shabar kapor bagi samay jang kapartay. Tau blei u basyong habeneng hagaket ka jong u. Peran shabar jang ni ka haw. Peran shabar jang ni ka ik baro ka jang penlong ka jong blei. Ula shim ula jit ka ni ka bantapat ban penyaday bat ngi hang ni kasla kendo. Hagan ni ka partay hi baro kaway barik history ka jong ka. Pat ka jang pa ka jong blei hi kaday ting mau kun jong u Jesus Christ. Tinamar kata ngila ban connect ban pai sya ublei. Namar Jesus Christ hi uday kata kalenti ban poi sya ublei. Tu ka benta ka basaw bat ka ba khadu jun ka dekat ka ong u Chris happy ka jingkermen ka buram. Maka ni ka benta ka khadu ni ka kren pe syapang u Jesus Christ hi u khun jong ublei. Ta u Messiah u balawan syakani ka pertei hi hakaba ka kitab Isaiah kalanong ka ba hinyaw ka dekat bakat saw. Bar ka gospel di Matius kalanong ka ba ningkong ka dekat ba arpulay. Apan pawang tu yang ni ka kerteng ka jong u Jesus Christ ka balong Emmanuel ka bamut ublei lem bat ngi. Bar uni ublei lem bat ngi. Uday utau ublei ubalawan syakani ka pertei hi ban syongsa ban manga ban mapi junom hi ban uta uban sa hapo hi kadon ut kajongi ban utau ublei basa hi hapo jongi ubalong Jesus Christ unlong pat kata ka jingkermen nakabanta kata ka laway kajongi kata ka laway kaban sawan at kamtam ya kaba mentaru kaba mangi idang im idang sa hakani kasla pertei tingila pan yu ihang ni sai kani gawi pat ko khubor kababaha kata ka jingkermen lingba u Jesus Christ ya ba ublei lapan pau syangi kamtam ina ka banta jang ka jing im bam jukut kumala tho hi ha ka Bible ha testament ka bathamai bo Jisu ulawan ula im ula sa bar khun ban riu ula sha shitam ula yap raksing ka balai ula mi pat parolik phai pat Shalom jong kupa jong u bahabaneng. Pan ai hingi ya kata jeng kermen pat. Pan kedau lenti hingi ya kata jeng em bam jukut. Pakati kubar pa bahatam naman ta jonga bat jong pi ki balong kinong pop ki bakraw. Indan kam siwan khuslai ya jeng bishar ka jong bule. Indan kam siwan khuslai ya ka dujok ding. Namaladang langit bo Jisu layap nam ta kipop ka jongi man pakasnam ka jong upat kala pansat kipop ka jongi katahi kalabiang kadan ka mengi ngchuan sho Jisu mangin pai sho
ngin nget hu pat mangin syakri pat yu tenang ta shu unu jisu close ba ai ngi ya kata kecengkermen ai yang ngi barok lang ya kata kecengkermen kaba shisha kata kecengkermen ru ya pangila bang yo hakan ik perthei kabamdan jing kermen ngimla benden baman kesungi arangi puli yaki kot khobar arangi pe yaki news po tv arangi play internet ilaban i tangki khobar kabam sotanat sudah makidi khobar hi jong ka jingdu jingkermen baru kun bandriu hi baro wa imu basa kanik slaperthei im hakata ka jingdu jingkermen mangni ka perthei kalong kabam ne junam dik perthei patang shipor tinamar kata rang ka jingdu jingkermen hapreng kita ka jingim syam jong ka jingim dan apreng jingi pamat dikata ka jingdu jingkermen hakapang yakit kita ka jingkit ki pakhia halaka jong ka jingim yerang kita ka jingye kita ka problems ki paper shimet lem ki kisam ka jongi yak ba mangi hi tang shimet mat ublay nyetip kabang ye persang manlaj manyo ya kata ka jubab hanre ngimyo wala ngi persang kan no banlaj kita ka jingye jong ka jingim yaiwan shi yaiwan hanre pat laringi pai shanub jisu ban ai jingkermen yangi lan pensting kita jengkit ke jongi lawan chna an thau thamai ikidono ke mensim ke jongi ki balapat ki balapra ola man ai pad ingi ya kata ke jeng syam mensim ke jengkermen ba thamai barula ban pen baha man pen thamai kita ke jengi dei ke jongi bat ki ba it bathon ke jongi bat shiyeng shisam hi dan apa yang jengi bathli basodaru kemensim ke jongi dan apa yang jengi pamat kita ke jeng khuslai jong ke jeng im rangi pai pat shunu jisu hapring ke jeng thli ke jeng suda jong ke jeng im ukloi pat man pandap ke jeng don ke jong u maru tip hi yengi ya ke jeng syam ke jongi barangi pai pat shu un pandap ta ka buduna jog jing im ka jongi barangi sha so pha bo jisu im apa ka men sem ka jongi angit ka jing dan ka jong u hi kan long kata ka jing kermen jong ka jing im modi mu hi pan serap ingi apreng kita ka jing syam jong ka jing im ka jongi ka ba halakas ngi barangi iman taru kumang lemat yakan ka klam akan ka perthei lingba uni kunyang jingpang covid-19 yu i bakiri jong ka perthei pada karni hakani ka ri ka jongiru ngi syam sitam ha hakabedei bakni jing e jingpang jing sitam jing sungting jing sungus iri ba mangi nyamat ya kumnor ba mangiru ngimat mi kunyang jingpang ban ngipoi syakata kabanta mangin shitam alangin klat no nakani keperthai hade bun muse pangiklet bah pedeng jakata krisis jok keperthai midan kam yo jisu nama ka jingkermen kam dei hakan keperthai kam dei hakita ki ek ki balong ka jingla kijong ubreu hanrei jika men ke bashisha ke dei haublei balarngi pai show jisu hi nganget hapreng kita ki jing jong ke perthei udan hi ila jong ke benta pan pentengen an penjai jai ngi aban air ngi ya kata ke jingkermen ya ke bamanta ya ke balasai Balik ay ban sawan ruhi anda ukut no uni kunyang jingpang nakani kasla perthei
barang ipet hakan ka penta ya ka bamangi ni kren han ka mat ka khaddu haka bede baru jisu hi bashang baru basa hakimin sim pergi donor ke jangi uniu jisu ya ka bala tho hi haka bible jipen bor yela dia banwan haka jim ke jangi tena mar katang hapan khot ni hapan invite u shaka jim ke jangi arangi pulin kitab jingpan pau kalau nong ka like dekat pa arpa ko om hakmi ngayeng haka jingkhang ban ngatip lada unu nuru unyo song ya kaketian jonga par unpli ya jingkhang man wan rong hapo jong u par ngan ya khawai met lem bat u pat ma u lem pat nga teknik dekat ka kren sepang ta jisu ubayang haka jingkhang jong kedulur ke jongi baru ku aban rong tangi play ta ka jingkhang baru ang ba ndang yo aban rong ngan yo ban ya khawai met kamut ban ya lek kemen lang bat ngi halaka sngi bat halaka por tengah khot iya kan ke jingkan ja jangan ko por hakan ke klip mat angin yet yele de hatu uni jisu iba mangi iji asno man ko por haki jeseng haki jenglap hatu udan na em haki men sim ke jongi baru ban apa ke jingkan men no ke jing ke jongi tengah khot ingin pai jenu jisu balaban ma bi ki pop ke jongi baru balaban ai ni de jingkan men jong kalawe ke jongi baru pukulaban ai ni ke jing sok ke bapala jing champang ke jongi ke jing sok e banek protek na malaban ai ke jing sok ke jing em hapring ke jing e ke bamangi ya mat ke jing kremen e bawlo kular ban ai hangi ya bangi malaban sham hanek protek berkum juru i kata ka jing em ke badap kerhai ka abundant life ing on kitin pareng ya baw kular ban ai shanga bachapi lada ni pai shanu jisu ubalong hi ukun jong oble unong pun im baru nong so spa jongi tu bling rap ingi ling bang ke bible study mangin shem marmet jisu hi mangin mar ke jingkor khu ya baw kular pat adang inget badang shakri u haki por baro nakpenta burung ko jong play amen tong ne pashu play haka jing duai ko pa jungi mahal meneng yang yo eme yaktin imudon bor ko jong ba ko kunu sambai bang lampet ani ka klep mat ko ngi we bi we ring bagan ko por bagin dan shisha jing so scam o jisu don hapo je im ka jongi uta balaban mal ke pop ke jongi pada balaban agi jing kremen jogi im ke jongi haki por baro lang mangi pan hakerteng ke jonop im jongi jisu kris amen